Te sasisian pat perlok ngap yang subhai pi shakane ke video bat shakane ke YouTube channel ke jonga. Te kane ke video ke dekarpang nak mentai ki chong pi ki perlok rawan ki baju stunat ban kwai dakha. Bat kalong ru kum kacing pen kan mau nak mentai chong pi ki perlok rawan ki balai cakate ki caka. Bat sesap bahaya kane ke video hado bakut jangka kenang ba pintip ya ke kacing pemna. Te ale mentah ngenya sedang no ya kane ke video. Ka cing kop khwai dakha ban penyai dai ba kinong kunri harangkat bat ki parlong kacaka kendai omlo lai langkot hapung jong iba te bopang ka tarik kandai ka khatsan trik banai bashpo araja apply ka bahap ru akasni sende bat ka por ban khwai ka dai na du ka por kandai beche mestep hadu ka por lai beche no phaisngi ka bai entar ha ka caka kandai news pa shirweng we khwai ki price pat ki long kumne harom uban kong undang yo hado arlang uba ar silang uba lai silak uba saw san phawajar uba san lai phawajar uba breu ar phawajar uba nyo phawajar uba pra prahajar uba khandai sanhajar bat hado uba shpho undang yo sahajar tangka ki consolation uban kong kat hado uba saw pho undang yo marmar ar hajar tangka marwai nalon ki luk harim babun ladap tak thmai ru kumban riu kwantarah ka pratrik banai beshpo archa plai na do ka pol prabache mestem an chim ching tho ya barak ki chadakha lai no ka khaswal kap la ne ka dakha hekle an sha ban sa changbam kat bam padai ka porkhwai ya ka tiket ende ka khat saw torik banai beshpo archa plai ha ka pol saw bache chanmiet harangkat pat ustai ka temporary si sien beladap ki price kirawan kim dei show ban pentot ya ka ching ka khwai dakha ka ching ka khwai dakha kan yai pe checkmat bat nak bentai ke ching tip bakam benia pina pan phun ha kini ke number ki badan ha kini ka postar bat hakat te kasngi kan don ru ka lukidro bat kani ka lukidro kam dei e nak bentai kirawan re ka dei nak bentai chong bara kat ki bakwa manila kai ka tiket kandai arspa tangka kawai bat lai spa tangka arteli kata ka shongdor tangka bashi spa san pau tangka lada pithiet arteli uban kong undang yo ada ka vertical tip top condition ne da kapisa ka bahadu silak tangka uba ar phawajar bat uba lai undang yo hadu phawajar tangka detang gene hik video khublai shibun khublai ya phibaro